hoi phila ban ong ba ngalai ele ke mele election bat ka MDC ke diga sin ke ban kong ngakwa pan shai ba ka MDC election ka dei ke bakhia hadu kata-kata nomor ba ka dei ya kariti ka dustur ka ba ngihab ban bud marga lembaga diskonsil di penek pen bahaya yaki ban penek ya ke ba ulong shwa man shwa labu ban yada lada kidon gino ki bor ki bana sabar ki bawan ban pentut ya ke ba ngi don bar ban pen bah lada don kam ban pen bah kat kum ke jingkola jong kapor kata ke ga thong ke ba kapati HSP ka yang skam nadu balaseng ya ka haus nam khat khnai spa an kopra ban ngidang penek pensa ya ka yakine tilai teli ki kentin pira hadu kene kisngi taka thongi ko jonga barka jingmut ko jonga benele election MDC kalong ban pej ba ki it ki hima ki badon hapo ka ke HDC ki de bandon no ya lagi jong ki ai mar ngitip bangi don san pesawat teli ki hima na kine arpo arteli kala don ya lagi jong ki ai sauteli ki badang dep menta ki ban le chaulat banyo ya ki menjur bat arpo prateli de ki hima ki badang sa bat hapo mo sundam constituency ka khat mo sundam constituency ki don ruteli ki hima ki bampat don ya lagi jong ki ai kanong shuluj leadership kasinai leadership kasnei leadership kamosundam simship bat kamalai somat simship ta ka benta ka jonga aku MDC anda ki pajba la panjab yang kalau man pentikna ban pej ban yatren kan ki hima bakine ki hima bampat don ya lagi jong ki an ki de ban don no